kublai pi polok borok Peiit ya kane ka channel. Sasisian ngap yang so bahaya pi iwei pa iwei sya kane ka channel. Te ha kane ka video ka bamenta inya Peiit bania syapang ka kyrñiom jingman jong u Prime Minister jongi Narendra Modi. Kila ban kiliyanga balai Narendra Modi. Nan ong ya pi na marba Narendra Modi ru uladai uwei na kyrdan nam ubala tawis dari namar kat kaba Modi u kontes ya ke election kata kambut 6% ka jingjop kala ap pa ya o. Bat ka kyrñiom jingman jong Modi kala aimen siem ya ki babon ha kari bat ka pertehi bero kowe. Kumpagi te bero ba Narendra Modi udai Prime Minister bakat saw jong kari India. Ban ula shimti ya kanira kam nado ka arpundil tarik umi arjar khatsa. Ban udai unong yalam ubalong powerful but famous ha kapertai bero kowe. Ban udai ru u political leader babun follower tam bo Instagram kata kumba prapo million tam. Baro kita bulut ya kanam bat ka kerteng jong u. Di aling ya poino sya ka video. Lakaya Narendra Modi ha kawai kalong ying Hindu ha ka khatnyo tarik usnap tamba jong usnam khatkandai spa sanpo ha ka Shillong Vadnagar kabadon ha Gujarat ka kerteng bapura jong u kadai Narendra Damor Dardas Modi bar ka kemi jong u kadai ka Hiraben Modi kabalaklat no ha usnam arajar arpua ban upa jong u udai u Damor Dardas Mulchan Modi ubalaklat no ha usnam khatkandai spa ndai Modi udai ukun balai napteng kindremut chipara bat la ongru ba upa jong Modi usong dukan desha avat nagar railway station bat Modi ujarap ya upa jong u daka basam sha kinonglet nongwan bat sipai akata station kakemi jong Modi ru laong baningkong kajutrei bela aying bhabriew kenang ba kanla markirshan ya kayeng kasem ringkat lang bat upa jong Modi ban ha ka jinglong khna jong Modi uju kamai ru da ka badisha ha ki station bus bat kiwe ki jaka ha Gujarat ha ka por ba udan khanyos nam parta ulaya tho ban ka jasho daben ban hadin katu kat ni por ki klem ya sa lang show Modi upendap ya ka class 12 ha usnam kat kendai spa drupnyo na ka school Havad Nagar bat udai ukena uba minat bandit school wala kinonikai ki ong yabu ba ulo ukena uba shu average ha kaliam kapulie putih ula pendap ya ka BA ha ka subject political science ha usnam kat kendai spa nyokupra na ka school of opening learning Delhi University bat hadin sansnam kata ha usnam kat kendai spa prapulai ula pendam ya ka Master of Art Political Science na ka Gujarat University. Bat ha ka por ba udan prasnam karta laong ba da ka jingyok mensiem na unoi kai Hindi jombu ula sedang banlej syak kenhun RSS ha ka ba ula long sendon dukot ubapura jong ka kenhun ha usnam kat kendai spa nyok uwe kumbat chu pentep ka RSS ka de kenhun volunteer jongki Hindu ka pasoport ya ka BJP. Padha usnam kat kendai spa prapusan ha ka ba kani ka kenhun RSS kalyoi ya ka jingtre shitom bat len adi ka jong Modi na ka benta ka seng bat ka imang salang ha ka ba kala asain ya u sha ka BJP. Bat ha u Oktober arjal iwe ula syatung banlong kum u Chief Minister ka Gujarat da ka babujili ya ka jaka jong uki shubhai patir ban hadin kata ula jopat ya ka election MLA ha usnam arajar art bat ula long Chief Minister ka Gujarat adu usnam arajar katsa ha usnam arajar katsa ula kontes ya ka election Lok Sabha na Gujarat bat ula yo ya ka jingjop bat ula chajit sendan banlong kum Prime Minister jong kari India ha uju usnam saisien pan ha usnam arjar ka kendai ula syajit biang banlong Prime Minister kari India
Bat ulayay long u Prime Minister jongi hadu kine kisgi. Bat katom terekam jebu kan kut hadu usnam arajar arpusa. La ongru ba umodi uyo mensiem shibon na usmami Vivek Kananda ubalong u philosopher u author bat kumta terter. Bat umodi ujusmat ba ban puli ya kikot jong u hagi pot ba ulong free ni usongkai. Umodi ula thoru ya bud kikot kungka sanghash ma Gujarat ka exam warrior bat kiwei. Dia parlok berwa nila poi syaka bakut jong kani ke video. Ban nganget pisau tenan ya kani ke jing patai jonga. Ban ngada pisau mentoy sa support group nang ba kan long ke jing ai mesiem yang ba kan la shushu bachna ya kiwe video. Dia parlok berwa ngin saya syembang pan ha ka video banwan. Blay shibot.